Kadang ta ka bor jingdom kum ka yeng ba huri hura ka yeng ba kulmar gitu ka yeng ani kam kta ta gitu kimi kpa ni kam tam ki kon ki bran ka yeng. Kadang ta gitu ki kon bitar ki dom. Tapi ngapo dangrit isingap bet. Mana po tu. Karung tu kemersim pemban lu bagi poi syabania lekmen suwa ba yun pertai. Tara gini kena mentam gi bagi lekmen ngum tu kam dia bagi man lek ngum tu nrai kadai frustration. Kadai ka jing bitar ka joki bahapo ka mensim. Tara ngim dei ben keren banyak ki namar ki wan na broken family ki long ying ki long sem ki ba shua mai ba shua tim ba shua tala ketin si ketin sang begitu ban escape te ban mi no nakatu ki poi no sikini ki kam pertai sikini jinge shat pertai ki jinge lek pertai ngini kita masa pertai terawan demiet kia di bat kia untuk kia di bat drop su kia di bat kenja ke di okay baru boleh ba katuk yeng ka baki ki dan ni ka long fam ka dujok te tadi tangi haban su ni ka boy ba ketin si ketin sang kam de ban mi ka yeng sam jinge tim jinge tala kam de namaro boleh lengba gitar ukso yo ban Uyo jaka ukso. Sai sen pat ngi pida subhaya baro ki ba e jutra hani ka poru menta. Ngai ngoy ublay ya ka ba ngila banya. Dan biang hani ka studio ka jongi ya ka ba ngi juya sa me kitin jublay na ka por sa ka por. Ba sai sen ka por menta ngi don ya ka mat ba ya ka chikran. Ya ka ba pila ju asngo bun sen lani pila ju ya ru le sia ka jingem lani pidang keli ya ka jingkeli. Ai scam piklem pet kumtu henry ka David ka jinglam ko jutra. Par ho mangiru kum ki skri jublay budan ka po menta. Ila ya perkat sani bha bat ngila daya wat bat chi shau traul pun scam ya ka mat ya ka banyak kran ka po menta. Banyak scam ko long ka jingkul khui pi. Shem ki copy ki jong pi bi khulam tho gini ki jing ai ka butra ai ki skri jublay ya ka ktien bat ki dkhot bat kamat ya ka bangi banya pet ne ka po menta kadai bat ngebo bakumnu ki bor jungdom ki trekam ha ka jim ga jongi ha ki emlang ka salang bat ha babun ki benta tengej kam ba kni ka jingi kai ka phnyo ni ka simenta kan long ka jingir khu pi ni pre zuban ka por se sia ni studio jingi pasovante bishbo store nantai pastor molong bishbo store ba pastoran ani pastor biru pastor fair pastor ka bishbo ni pastor ading do ringkat bat ngi ho ni ka po mentang ai ngoi blay te ni ka po mentang sedang sona i pastor molong bishbo pastor te pastor filan batai ya kata ka topik pastor ya ka bangi na yo ban bo ni ka jingkli ha ni ka po mentang Kumlisibon pastor fair yang ni ka topik but kalong kay kay ka ba don kam bangin shy bangin tip mala banong ifi bangin tip ya ka nongrim la ni ka doctrine jong kita ki mesim boman bangin dapat na po ka bible ngin pe siya kidi ki kita ki mesim boman bangin siya bangin tip kumno ba kitrikam ba ki wanrung mo ngilap haga kitab jimpan pau kalau nong ka bakat ar dokot ka basaw ba kisupuli hindi ni po ka di pastorang dalang balaan dapat pulih lang Berkaterong jong u kelaring ya kabalai kebenta na kiklor kebeneng. Pi giding ki klor ki beneng ka batho ya ki angel bat ka tadong ka jong u ka batho yak jakor la ni setan ada ngi pe ka dekhot ka pra hang tu ka batai pra khanda hang tu ka batai kemudian kini ki angel ki balaya hap lam bat u setan hani khendo kita ki angel ki kelalong mesim beman bat kini ki mesim beman pi ka bible hoi ngimla banyo ka nongot ki angel ki don ala fi pe naga chi kinong hebrew mo si pe kindiat mo hebrew khat ar dekhot ka ba arpo ar subhab storang lilam Henry pilawan haulum siyon, bat haka nong ba ublay beim, haka Jerusalem bakin jabeneng, bat haki babon pat ba ki angel ki bamla nyoshu. hang ni ka ong ba bon pa ba ki angel bamla nyo so mud ki angel gimla banyo Henry hakitab chimpan pau u Yohanes apostol Yohanes u yo I ya kata ka benta lamba ka tigi jinghen ba ang ba lai benta ka mud ada don lai iwe ka mud hap da ka todong kamne ya ka todong mo ben ong ba setan don todong lo kum ta em ka dei ka jing sisa ka jing mud hang ni ka ong ba lamba kata ka jing but po ka jong u kumba upen shoy ya ka breo haka kper eden mo upen shoy bat uong mo ala pabam ni sepenong ki blek kemud nangait ru ba uni u setan u ai ka offer ka ba kham krawi kita ki angel ki jong blek kita ki pat ba beneng mo ana hemaya ka kren ni kata khandai henrio kita ki pat u ai ka offer
But hang ta ki ngop ha kata ka offer ke jong u. But kini pat ki bala ha pat sang ni khndo. Pinda pet ba ke kam jong setan ka di ka ba u up ba kata ka briu la no an kha hang tu le mo i tau khon. But ni de yo ibe ka ba setan u up bet la no ban yo ban pan ha but kita ki angal ki jong u ki bala ya hap lam bat u. Kini pat ki kalalong kita ki mesim baman ya ka ban tormen la ne ki ban pan saja ya ki briu. But ka Bible ka batairo siya pang gini ki mesim baman ki don laki jong ki kategori ro. Ki don ki ba kham baman susu but ki don ki ba kham telot. Pinlap ika taruh na ka Gospel Matthias. Kalau nong ka ba khatar. 100% soba pulilem. Anda kumta ulale nyo ula shimlem badu nyo ki mensim ki wepat ki bakam baman ya uhi. Ki kham baman yu. Kebaman ngi habas utu abang ngi kran sipang mensim baman. Kini ki mensim baman ngi kran mong sipang ka Doctrine of Satan. Na kran may Doctrine of Satan dengan iyo abang ngi kran sipang kitab Ezekiel, Isaiah mo. Ngini Yeshim kindiat sipang ka nongrim ka jong Satan botrekam. Abakumno Satan upanisri miladi kum angel jing sai kasuk ya kata ka benta bangin batai. Hindat mo uni utrekam kamar ulong u ngalak banong kui kentien bangin pendon kam ulong u prince lane unong yalam usim jong ni ka pertai. Hari habangi kran sipang mensim baman keman kini ki mensim ki bapendam hapok jong u. But kini ka jing trekam ke jong ki kamdai marwai. Ka jing trekam ke jong ki babun sien kadai bet bania snok tilang iwe kebamut in unity ki trekam but hakikun hon. But kumno ki wan rung syakibrio kata ka bentar ada ngia perkhat ka don laki bon palat ki lenti ka ba ubaman uyok bandrung kum kanuksa ya karkom im ke jongi karkom mani blay jongi karkom sngap ya ki aka hakajing im but ki jing sma but kum ta terkidan bobon ba mo ba kini kiyo banwan ban rung pat hau brio ne haka brio lala ban ong ipi hot nge seshim mo mar nga handre shwak hindat bangyan ang kran ba kini ki mesim baman ki tray kumno kum kan nuksa haka por jong ki Israel ki kwa ban nek ban job ya ka shnong ai handre ki kamla ban job nomor ni brio bekerteng akan boshim no ya ka barandi ka jing kwa la lot ka jong u ka jing itnat ka jong u ya ka ba umdai ban kata ya ka ba ublai umsha ka ka ba ukta ka de ka barandi berkata ke berandi ngi nang ikran mentan mo kumno ukta kata ke berandi pat khot pat senon ka berandi jong ke Babylon mo ha ka de khot ka ba arpuai subha pastorang pulilem Abang alai i hapadeng ki jinglute ke barandi Babylon bitnat. Bat arspa shekel ke rupa bat shilingkot ke ksiar ke basan pau shekel da ka jingtau anda kumta ngala ikwa iki bat ngala shim iki hakmiru laburi iki hapo kendo hapadeng kata yin janjonga bat ke rupa hapo jongka. fi hang ni usim yang ni ke berandi jong ke Babylon hak ni ke porle Babylon patip ye ruem kata ta har ya ke Babylon la tip bet kum ke Babel hei ba unimrat ulatai ya kata ka nongba bat kum joro utai ya kata ka kut tower mo ulatai artri city bat tower bang tin nongwe bat ke ba uai senon ke kerteng kata ke Babel ke bamot ke kerdap sublai and the gateway to heaven la ai ya kata pat hakmat jong belai kalong bean Namar kani kadi ke buitap jong baman namar soitan ula sha shop no sha khndo hari ukwa balik sha beneng ta namar umdan shu ka ba unkiu sha beneng Kelenti kan. kalenti umdan shu beneng sha beneng tu upan long no kumta but hang ta kidon kita ki berandi nang ta kamde ya ka ba itnat hari kani ki berandi yam kum ki ba pendon kam ne ta ka jankop kum ban mani belai kum haki jiu ki don ka ta prayer shawl ki don kum kita la file ban study kita but na ka tapat ka trekam ban om de tangu akan ba usyarem hanre ke judgment riu Israel ke syarem hagari ai kabamut hang ni ngila marsutho kumno ba besim baman kiyok ban rung lada ngikta ni don ni shim ya ke aka ka ba pendon kam om ha ublay ubem ha ublay jangan ni ke pertai kabamut badi setan ban habang ni shim ya kita ni pendon kam ya kata ni ailat baki mensim baman bakin rung bakin trekam om tang hakajing im la jong shimet kabamayo katrikam hakayeng kabamayo katrikam hakajat benrio man pelong marau kenya kata mo store na kamno na store fidan Jadi kita ngihap ban husiar bate ke bang ibu ahiyeng la jongro kidur kidar teng imtip ya ke bang akan mau dan wi kong hisien bimnang yok thia
kat no ru kawan bi kata ka jinglang amen sim kan mau ngai sin jong i ngong don ke hing jong fi de lek i bi ka dor jong tu pharo de jong ke Egypt badan bi du psan na khle to kan i fi ban pendu we yang na stiet na katar lailak fi ta ta ka dor yang bolong di dunia pen pra ti peni so kamera suka je i sibun ma kita ki bon ra na po Afrika e de ki vadu de itu bale magic am voodoo tadi inta kitu pi ki ksui ki wan man chong ha kitu ki ta ki item mo la ka de ka jan la de ki tiar te ki bakum no ke bam ya dai kan ta de ka kum ktien jom ble ta ka daw am ngi haban husiar bai ke bangi thiet ya ke bangi wan ra hieng ro bagino ni man sim lagi teng im tip te kan mau i pasal chauffeur mo wan ra ki ang tre gini mau tu wan ra pisna gitu ki tribal em tu tre mar bangim tip kira le ayu le em tu lagi don gi sim yung tu tadi kita lada fi check ba yang jong piru mo ki don gitar ki ba dan ai dah ta da vi ban su tu ta da ki don ki tiar ki ba na Afrika na po Egypt na po na kino na gi tiar ta da pinale po exhibition na kimen tan ban thiet gitar ki ba wan ki we kiri na marba yo kumnor ki dan ki men semang to tanai ta uksu usong akitar ki ba ar usong ru ha jingsma ka de we ta ka da fin pe bale niam kom ki ai ki jingsma ba per ki niam ba per ki dan la jong jingsma ki ksu ki wan mishong ki jingsma ro tanai ta ka we sa ka sound hagi jingtam tadeng ta ki jingtam ko bakum nong itam hayeng ki jingtam ko bakum nong ipin sngau margi spirits ki don lahang to tadeng ta ki laban wan rung wala ki kon ki ti ki jongi ki yang sam ki jongi ta de kata ta da fin pe ki don ki ba khot ki ksuit da ka batam da ka bom batam da ka sing batam da ki jingpen pa ki ba per ban atrak ye gitu ki men sim bomman ta de kata ngi haban sutho ba ksuit wan lang bakadur, wan lang baka jing sma, wan lang baka taka jing sawa, ka sound. Taka de kata ngi sutu bomlong ban syia le tamadai mo. Halo jong kata pastor mo vini kan mentang kemut uksui wan rung pastor kemut lakan dei na kejing le jong breu lani na kejing plinti kejong u. Kala please khang no kan. Please khang mu. Yang kemau dari kena samla upong kowe ka t-shirt. Ba ngamti pedik dak China na dak Korea. To nga mas to kamining. O ngam tip ra. O nga itana ng t-shirt. Okay. To nga suwat gani kamining kum to nga partai mentala so. Habo wat am kadai be laong be khon jong ka jing yap. Ang ta tho. Ta perkhat lupa. Iteng ni dai namar kata yakabam tip ngim ju dai ban kener. Namar boleh ibang ngim tip. Fi ke Bible laong lupa ki briu jong ha ki sakma no nama ka jing duna jong ka jing tip. Te habang ngim tip ngim tre ban kener ke. Dai namar kata la balada ngi kener no ye ke bang ngim tip ngi ale am kamlo. Ko bantang itu khana chpang ding po ngi dan ding khana ngi kastan ngi ngai bu Chris usim no ye ke jing tip. Ala filet par shakwe ki jat nyam ngi Hindu ki Kenya to people uding people urak no ye ke jing tip la don mano balak balong manglik kidon ke kentin jongki akan yam jongki kilit bania textile lane bania day ban penkam no ya ka jinge day bat ki ka bomon uni uding ura no ya ka jing tem fi ki pen ken la ka long kumngi khasiru da pakhat ka tradition jongiru ne ki mo kla batai sipang ta ding ye mo kum ta ngidon de no ta la ngim tip pat am teng isro be ini jing tip jongi teng kalong ka mama fi ngangai wa khana por bu u itnat ya kan u klam modek was ni da pakhat lu sim ni iu tangi kata hanre u play shau tangi nam ta kata on pram hari ka daw ka dei am mo u pat u play ya ka jingkhang jongki kso haki Israel kan he ka dei ka ba u play kwa te yangi ta dei kata ka ba ha ka jingim jongi ngi haban pet yok ngi play ya ki jingkhang komentan pastor dan kran supangki jirwa pingi haban das ngap ban su thu ba kita ki jingrawai ki ba kumno bat hawa kumno la tho bat kam jingmut jongka ke de ki jingmut ki ba kumno
Kita perkat mentala dengan ngap ni kijing ruai dengan orang ipi kibalang babun ke di double meaning. Kababun ngi kot ya kijing tim, lani ya kijing gelong berai. Pat kum tak ter. Pat ada ngi kot ya kum kita, tengi kemik lenti pat kum no pat ya kata kijing kerku ke jang belai ke. Tadai namar kata kum ngi haban sutu ya kijing ruai kiba kum no. Kidai ba kum no. Namar belai hak kijing ruai jo kijing iet kamdai ban kut pat sya kijing ele iet ke. Handai pindah sengap ha tegi jirwai ke long bai kum ta ta. Te haba ngi promote ke bemut ya katanya ke jinglong brai ke jong kedok. Padai na mar kata ngayo i ha ke jela ke jong iru ki babon ki habit ha ke brai jong kedok. Ke bemut uksut usutu ba kene ke de ke ba ngayo lat man ro. Fi ba da ong uksut ya mu bekam baman da bemut. Ke bemut uwe la ke jong ta brai jong kedok la ke jong kedon ke jing tu jing tim ke jing buat kum ta ter dei ujuk bon jat dei na mar kata. Mo pastor Kali kita mau dan giing IM kibu ki pangka China itu. Thor ketin China itu. Tip hiu thor umno. Tadi intam kawan ke Jingpang. Kawan ki mensim Jingdom. Ki mensim tu ki buan men pendik, ki buan men kejap, men kejet. Ya ke jingker ku na tu ke ying. Tadi intam long dangim tip tem ngim de ban shu. Bu la ka bu tang ya te di ki te sai te ku bot tang te di ki tang bala shi bale ki we le lang tang ru don ki pa te ru katar ka draw ka attention ne ka kawan ra te ki bor baman jing dum ka jim so kinang mutur ban light na kita tang ba kinang ngat pen ban tadi kita kinang yeng i do ki bu ru ki ba ban light nak sabut sakai na ban light nak ki bo gitu. So ba khampala li kristan mental syunget bet. Fi inam syate tu bitar bulu. Boget. Khadap. Tu kamining ya tu fitip na. Ta kadai kata syile tam balale ki we le lang le. Kena ban pet ukso. Tu wan pet ukso wan rukso pan. Tara ha ke ba ktin juble ga ang le kata bun sir ktin bule gim tip. Ringi kham tip ba ktin ju pramarjan ki angum no. Ktin ju tu briu angum no. Bon sin yung ktin jong pa iba ka de ka store no blay. Ang kiktin malong syuhiar peteng sudah kan? Bamdon kan nong. Oh, tadi inta ka tali ka mado. Ka store pa iba. Halo jang kata pastor na figi na kan ma aslam ma kata jikram jo fifi manai ka tu yung ba kasuju pa iba ka suju blay da. Kata ka de ka way ka store pa iba kam jude ka store ka jong blay. Namar ki pa iba ki ba ong yu sol. Na ipeniap re ki ni ki lang berat. Ai su blay. Te namar ka jing ko ngu ka ju ka sur pa iba tu du no jing long sim la jong. Ki Israel ru ki du i kari kanan ka daw ka long ba ki sengap ka sur pa iba. Sipungut ki wan man ong na ki kadar. Sipu ong ki ong mlong man lech kari. Mag di kari ka babam du ya ki ni ki nong song snong. Mo ki ong ki dan ta ki kenro ki ba jrong ki dan sa kita ki giant ki ba crown ta. Tadi ta ki pa iba Israel ki ko ngu no ya ki ni sipungut. Ki balong kita ki pa ba mo na kita ki ar mo pli ay. Daning ta ngim de ben sengap ka sur jong pa ba. Ngim de ben sengap ka sur juno sengap ya ka khtien ka chang blai. Ta ka daw la da film pat su thu ba so join ya ka khasi Bible School. Apo ternet ngi kai ba kita ki ek baro. Daning ta ba nginom ya sakmal ne bang chu ya rumah ne ba shu get biet ki ek. Ko so si ka long ba ngi kum kham tam kum Pakistan. Syabut teneng bi ki ek. Ya ka bangim tip, ya ka bangim sukho, ya ka baklem nongrem, baklem Dan kali baharu ya te tu juti jot deh. Ya te do, ya bu do so jo so ken. Bang ki we banget kita ki get mo, rai mangi kestan teng nang ele vi kita. But kita di equation ka bentamo ka ba ki ksui ki bandrung deh. Haki yang kisam ke jongi. Dan tu ba istien ong pastor kum ngin bam jam mentamar ba mo po kau dan dau tu dur beli tau. Ni kumno fikir ma de dan mangat pi na mono no. Oh sah. Itu pi. Amo kali ba ong ba pastor lomno ki tiar bagi wara ki di dong balik ki bam tip yu blay tap pastor kumno ngin le kata pastor mo ngin pendan kam kumno. Te Maka jangan kan nep na ka bam ka di ru kan pastor. Talo jo kata ngi jui kaya kata mo pastor bam school ta. Long ki so bangin pendan kam ta bang la pagatang ta. Mo kalat pastor kita berkhot. Henry ombat bangile persapa bangila tip pastor.
Em long obadai ka bam ngidon kaman bam lele. Nrai ngem de bu itu kitiar ban long bagane kan ya da yang bagane kan wara jingker ku yang kan kan long jing tak ke jing mentoy yang kata kam dai. Kawe ga along do namar gitu ki kau ke de tang kedur. Ka Bible ka khang yang ban bam ki ke balak kinyang si beli tau. Namar katu kam de ke balak kinyang ngit da kedor. Tadi ba ngim thiet da kedor te ho da da parkhat kum ta te de bobon bantang ngim long ban thiet ngim long ban iu pokri India. Kum bantang ngim thiet ngini sini banyak kali marti wet. Marti de blay jongki. We ni ki blay jongki Hindu. Maruti kan. Marti de we ni ki blay jongki Hindu. Kemudian ngim long ngim thiet marti ngini sini te marti sekenal ni kami bah ta. Tengi habar suntuk ke habang ikran. Hane ka de ka ke bangi thiet ka bomot ni pen gentang no sotrai pat ngi thiet da kedor. Pia kata upol ro ukran si kinong rom. Namar hak to ko por hakinong rom kata kado. Mau bun sen ki ong kata kado. Namar kadai ko kom yo. Mo haki yo haki to ki por ki de baki haban ai kata kado ga jong ki kata ki baki ot ki bashi kilo ki haban ai se kita ki nong yalam kita ki lingdo. Ti ki ong ka momot la ai su pli thau ki ong. Upol wang da fiso thot bangabam kani ta kan bam. Han le wang kam le wang pli thau de iyo namar bele wang kini ki do pat ni su thiet ne yo. Wan ra ya kata ta. Tadai namar kata ngi haban sutu kan ngi ni tungko baik hi dalam perkhat le kata kebamlong sudah hari ngi sutu kebamlong kebamot ada ke ba yo ke ada ngala thet no ada kedor ya kan ni kebenta kabut ngala si spa no ta hoi ngawan ra di tai burni bagi thot namar bele khau myo to do khau khosi ngamla ta ban yo na sini tengah haban thet hi nabar andra mo kumta na Punjab ki khau ko jaga barap ki wan ra kia bo yaki hari itu burni tengah bam ta tu burni ngambam namar kiki ai kam markar la jong kan namar kiki Kenya kata ki ai markar la jong tadi ya kata handre kam de bala kini apa shaki blai thau kan Halo jong kata pastor mo skuli long pastor bam betu ki bam pastor ka ba le si ki ju a ka por le si ka por le niam ju ki. fi ka Bible ka kham persat ngi kata ta ko ang ada fikir dan kita firman bah ada fi pulih kam apostol kat san arfu khandai ko mo fingim dei ban bam na ki bala kini Lightly bentas. Kasan arpo kasan arpundai arpue arpsan. Ki kam ki apostol. kala kren sha yang ta ngin ban bah namar bele teng ngilatip baki to nga kli pat ngi tingi kloi ban bam hato ki bam jim bam jengi kisen nga kli ama fila ju original marwari non bam jah yang fi tali legi man Hal Muslim tu. muslim wan uman ra ta bele pat ngi ngilai ta de jing kli ke nai kli ngi long bam na em hap kli ki wan bele ki wan Am sibu pastor ki as ko ba ko ma ki por le niam ju ki pastor ko por puja e. ta kain ada pi bam ta kli ka mu uru un bam por pile ma pi ban unum le ta den mar bele ki le ki kala pa no fi kita bam tip ru ki khan jinga juki ngile at bele be ibra nang le tolot ta ai ba ka Bible al kan saya lupa ai ba ka Bible kan dikata ka peni ba ni shulong kristan tang ha ka dur hanre ha ka jing tip jong ka jing sisa jong ka tin ngim tip e ru Yang biang lang ba iwa ka persaingan. dai namar kata ka Bible ka ong ala fi pulih na gospel yo anes mo hakal nong ka banong kong gospel yo anes khal bakhat nyo ka ong ka hukum ka wan no Moses ka jingai bat ka jing sisa ka wan no Jesus Christ nang ta hakal nong ka basaw ko juhi gospel nong basaw gospel yo anes de khot ka ba apsaw u Jesus pani tho bo blay de mun sim bat ki ba mani yo blay ba mani tang hom mun sim ka ong ta ka mani hagai mun sim bat ka jing sisa but lada fi page pat naka chui ke gospel yones nong ka khat nyo ka ong ba ka tin jong me ka long ka jing shisha ka ba ngim la ban mani yo blay klem da tip ya ka jing shisha baro nginget yo men sim ba blay udon ka biang nginget ya ka jingai ka jong ka biang hanre kan om tre kam lada ngim tip ya ka jing shisha lada ngi shulong kristan ba shupriang ya ka jingai bna ta ka jingai try la penem ngam tip ya ka Bible ngabam ka jingai ka la penem nga ka Bible ka ong lupa bet ba memday ban bam na kita ki bala kinia ki blay tau ba dai namar kata ne yo ngi kerdo kat nero namar ka Bible ka ong ngi kier na katangin man ba mat ke bomot ada ngim kier na kata ngi ora ka jing tim ken hala chong today namar kata ngi hab ban so thu ken ya ken ke ban tabat ken ma ba mo u uterwa yang ngi pat ngi da terwa mo um shemra mo u kidan kin shem nakmat namar ha ka di jinge de kam un shem hala ubrat pat dasben ngetip bahaya kita ki bentar na mangala alang wah kajing long kena mensuangi sa lang bat ki bobon
sa hajar ngila yo I ya kedur ke jongki na mar hakakam ke ya hakakam hanai dala poipat hai tu ibenta te kia kata jinget jongki kim tre ya kaban compromise kin namar kham tame la fi Kenya ka Hinduism kidon ka caste system te ngi hap adivasi nakan mau bah ngi hap schedule tribe adivasi ngi hap na ka caste system ke bahapo du batang ko umur kim long bandi ki Kenya kata adu mentaro ngi hap man sung thuk ya kita te lamar bangim sung thuk ngi te ke ju bet ban namar kham tam makiru istana banong baro oblay ju te ngiru ngi panon kam long ke ju kintin har em maki kidon pat dia kata ke dustur rane kata ke rukom haka imlang salang bakumno bagi di ban em mangila ju ya puli man chwa haki school haki college ki perkhat baka India ka along ke batmai pet benta ka phai biang chagrem tadai kata ngi habban ni sutho ya kani ke jing shisha la da benta kelas dang biang ala ngakren ni kata kalong top met ndiat handai kadai na namar kata ngi hab ya ko ban ya sutho ka ngi pat ngidon la ka jong ka jinget ke badai na po ka bible tingi hab shania ya kata kan ke bong ka bible belengin su ailat lanengin play ya kalenti ke jong boman ha ka jing im jongi kan Makata ka di kajing syamo ngi kren shwe kataro. Rai sakawai ru ngi kren kumno ki ksui ki orang obreo. Sakawai pa kabenta ka day lang bagi jing syap tiang. Breo dala syap tiang tan ki ksui ki orang. Kajing syap tiang day kawai na ka gateway de. Kabok ksui ki orang ka jing im jong breo. Kata di menengkong kabaar kalong lang bagi jing kuslai. Kajing susi. Kajing syap tiang. Jing kuslai. Jing susi. Kini ki di kelentiru. Ki bau ksut yu benrung haga jing im gujong breu tani ta ktin jublai bor ka ong bet tu kemen ho try la singi tingong bat tu kemen ngim de ben ship tieng ta ktin jublai ka ong khiu ki slai na ka do jong fi lam ni wat ship tieng ong ji su nawar utrai utip ine ka wai ladangi ship tieng em kamut ngila play jing khang lupa yu bomman tadi ta ka ktin jublai ka ong ba ka do ka ba kemen ka long ka dawai ka ba bha ndai lada ka ta ka do ka sngosi ka penjat ka men sim na tadi kata ka boleh ka penjat ika mensim ka daw kalong na marba ka play jingkhang ya ki bor jong jingdom tadi inta ka bor jingdom kum ha ka yeng ba huri hura ka yeng ba kulmar em kitu ka yeng em ani kam kta ta kitu kimi kpa ni kam tam ki kon ki bedan tu ka yeng tadi inta kitu ki kon bitar ki dom tadi ha po dangrit ki singap bet tamon na po de ka rung tu ka mensim bamman em Aduh bagi poi syabanya lekemen suwa bayu ni pertai. Tarau gini kena mentam gi bayu lekemen gum tu em. Kam dia bagi man ben lek gum tu ndai kadai ke frustration. Kadai ka jing bitar ka joki bahapo ka men sim. Tarau ngim dai ben keren ben yaki. Namar ki wan na ka broken family. Ki long yeng ki long sem ki bayu amai, bayu tim, bayu tala, ketin si, ketin sang. Ti gitu ben escape te ben mi no na ka tu em. Ki poi no sikini ki kam pertai. Saya kejingnya syat pertai, kejingnya lek pertai. Hari ini kita masa pertai. Terawan demiat kia di, bat kia untuk kia di, bat drop sur kia di, bat kenja kia di bagi. Namar boleh, ba katuk yang kabaki kidan di kalau long lupa ke dujak teh. Tadi kita ngihaban susu ini kabai ba ketin si ketin sang kam de ben mi ka yang kesem kejingnya tim kejingnya telah kam de. Namar boleh, lengba kita ram ukso yo benrum. Uyo jaka ukso. Halo Jakarta Basof yang kan kamu ketin si kamu kadai ke waves ton ki jingkhang ya ke bokso yu manru. Ketin jublai ka ong dai kata wat kan si se. Ta kadai kata ka si ka sang kam dai. Memang tak beri ke sekolah normal lah setelah kan si ta ki sung ke ketin ya ke ba da kan mili ta. Kam tam ni ki bi pi aju kai ma ki tem son ka ketin jublai ta. Ki sim son ka ketin jublai kan. Pendan kam di ketin mum dai. Mo kata kadai ke waves ton. Kadai kata ketin si ketin sang kemal akran na kapor habangi kran ya ketin si am habangi tim da katu ke jing tim ka dai tu ke jaka kawan phairu isaladi ta kadai kata ngi hayau hat hayeng hasam ha ka jing trai bun si kran ka si ke sang tadi ta ke jing trai ka badon ro ka du no hi latim da ngapai ngagum mane jela jongi ngapai kum cement factory badan ru lakhang no ka bossa wayo ka tu no sarkar ru la du ulut imat ngtip bangi mjuk kerkur na kum tip tadi ta ka badan ru igum bela nang lut no Deso. ka bamali so karam ta ka dan sibun ba adu arpulai hajar kulur na ka no nang sngo ni ta ngapai am ka ram lor karam
Taga generation kebanwan na siya ikan poy. Mano man siyo. Taga de katalong ni ay ngo yu play ba kari ke jongi play udang yada udang iet jado kan ni. Rela da de bobitar de uksui la yo ban senchar teli telan ba i. Yang nag jala ke jongi. Ngipet menta. Ke jing hiertma de ya ke jai ben riu drugs. Ngano mo nga tong drugs posto nga hap kren gani we kentin ka jimbuat. Mensua ka yeng ki jot namar ka di kiat ba di kenca. Ka jimbuat. Caka bakan kut ki breu ki dang tackle ya kata, ki dang ya khang ya ki dukun kiat ya ye. Ngalengo ki don kiti ki shnong mensua bang dalai ngam jiyo i ki dukun kiat. Hanai menta nga yo i ba kaple, ka tho be kaple. Chano ngalai ka tho be kaple. Mensua Kedukan ke play. kadukan kaple. Ngal sol ngo ba ngalai sikiti ki shnong ngam ngasol pala ba ya kini benta. Bat ka ongru ba ka jala ka yo ka kot ka ya nakata. Ngana perkhat. Kemudian ka tulop jong babun ki ba yo na mar jong kata. Hina ka jimbuat. Tementa kawan sok ni we jimbuat kham kharau. Teng nga sumudur ka jimbet ka wang ala kan ne yo su ai lai sen no la biang hi ka ni ro la yo. Sim la ka sim no da ka Tax mo. tax mo. No su kem tapi. Har katip ai ngo pa di ublay ba ki nong yalam jongi ke sarkar kadang long bestat kampat sya yakum kata ka benta. Namar mun syaro ka kiat babun sen kalong bai kum ta long illegal bai kalong bamlong kum ta ki don ki state hakari India jongi ba kim sya ya kata bendi kiat. Ba ka jala jongi ka ya ka kiyo hi. Hari ha ka jala jongi ba ta kani ka de ki benta. Maka sutuk ni de ke cingtre jong setan. Bun ki yeng mun sya ki jot namar ka kiat kenca. Mentapat kijot hau drugs. Ngam tip su saka pateng ke badang wan so ke ipat ke badang. Ke badang iu Henry ngila beli lupai ke jingkang ya ke jimbuat ke. Kani ke ke benta moh seterang nam no fi au fi. Kadi siya mo pasal kata habang iya keren panggini ki mensim baman. Babon sen di mengihi ki bro ki ba play kita ki jingkang ba play ya kata kalinti ba ki kenrong. Limba kini ki jingile birya ki jongi ki jile kemen ki jongi bangim sutho bagai lam sya kata ka jingjot bangim sutho bagai lam sya ka jing bakla henry hoi aku to por kawan ra ka jing kemen kawan ra jing suba henry pat anda ya kren pat ya ka ba shisha kawan ra ba ya kata ka jingjot teraw am babon sien am oi fi am yong i dan hakani ka kari kini ka jela ka jongi ka ba tip you blay ka ba tip brio tip blay rangim tip you blay you blay ba shisha ngim dan jik tip la shisha ngi dan kata ka jing tip you blay uni ba shisha utau blay bla lai snai plat ya ka jim ka jing ngin dan ka jihep ti ya uni blay bangin kiar na ta ka basnio kuma khtin ka jong blay kala maham ya kata taraw khtin ka jong blay am ka kren siking bat ngi ai kren si ai kren na ka ni ka ju i ka jaka bangi pen pau bet ya ka e ba khtin ka jong blay ka kren ha ka ba shisha bar upol ka ni kata ha ki stish ki nong koren nong ba henry ka ba khandai wam ne phim jutep ki bam hok ki num yo ya ki himau blay te WhatsApp un shikor no yapi ki bai kai kan thai lemni ki bane blai bathala lemni ki bai klem lemni ki ranglong kan thai lemni ki bai le sangsi parashan rang lemni ki bitu lemni ki bakwan lolot lemni ki bubuan lemni ki bakran ben lemni ki bakwan tam e kinum yo ken yaki ma ka jong blai bai ani tin ka jong blai ong tuat ai un sha shikor no yapi kum no kini ki mensim ki rong namar ki rong da ka e kabaning kong tamdu ki rong da ka jing sha shikor nama ki brio ki sha shikor hagi ni ki mensim bamman mer ki play ya ka jing khang ka jong ki lingba ki jing shikor ki jong ki mi kani ka jing jot but sisien habangi don kani ka jing jot ki don ya kani ka jing long ha ka jing tin ka jong blay ka ong don jaka ha ka hima ka jong blay Ke fi pule pesterang asngo. Kani barok download la jela. dan kata kata ka jing shisha pe ani ngi ong ma si sing ong ki ba ya ka kan thai ngi iya kata limne ki ba ya mene blay thala ka tarngi limne ki ba klem limne ki rang long kan thai limne ki ba le sangsi parashan rang limne ki ba tu limne ki ba kwal alot limne ki ba buat limne ki ba kren ben limne ki ba kwantam e kinom yo ken ya ke hima oblay Khat bi hande dalam suru lemne ki bakran ben. Pengi sini bun ba ka jing kran ben. Kalau fi dari penyang no kran ben babun pelat. kamu tunong kren ben lai lam duai mdi do men sempaman Mendai tang ya ke sakri ble. Ya no no. Sebang ba kran ben. ben penram Berperam tapi di number 1. Lakha khulung ba kham yong yong. La kul la jong na. Mina no la jong nang jupai par kador yong la jong nang ju. Ti ngim dan. Ngi sini ngelong kata ka ke kran ben. Kamaga suwan ra ay kata. Pi bakran ben you know. Pi tentang ki khulung
ngasuto ya kini ke benta mo ki ke apa pikiran ni ki am kamong bahai ki adu dalam am kim dan confident. Kai kum ne. Kasakut ni. Kesakut. Monga balingi ngim jiton confident amar ngir syar ki bain pelat, sakran bain pelat. Syun menta ukhulung ne ukhna udang sedang makran persang makran pareng bapuli. Lar khina ta ba membyang kamta. Hadu dah lahir we pakran le interview kam la pas kain. Le interview kam yo nama umnang kran pareng. Kata ta ke jinge. Wat kino hikai ba hikai school kan batai. Nganget babuan. Kelina unang kran pareng. Hikai te hikai. Kran ta sengang. Namar balai syakar baita. Ole ak. Fingin nang akram nang ta ne kran bain namar ke jinglong. Da lengkot rumlong, da jerong rumlong, da sengai rumlong, da bhabri rumlong, da kumlong no rumlong jogi. Kenal kan ketu ketikiran bain. Da la syakri blai fikran sepang blai ro syakar bain. Da le sepang kusut ro syakar bain. Nenam dai. Dei. Da syat si yang mani ro syakar bain. Da syat serta masa pertai ro syakar bain. Umlat je dia. Umlat. Umlat je tu. Umlat je. Apa kena peli kena ya. Nggak terakhir kini baru don. Ni berkurin don jika per. Dia jiper. Don buat. Pega senat. Hang ni tak buat. Ni buat don ni. Buat nyam ru buat. Ah. Buat terbesar ru buat. Buat kijing kerdi ki babon ru kam ru buat lut. Buat don udar. Udar balat. Ada orang isyong ka perasaan rang ru. Laya buni mentah sini cengiru. Mo, suam makan pan pau hira. Kabakayat perit kada tersisen ni kilayat perit ba. Haka jela jengi. Suna baca kat peran. Entai mau stode. Kadang rang bakla. Bekwan lalot ru don ni. Dayo kan bayo ru bomdap. Oh, banyak kai kentai ni telah biagi kata ta. Lada ngitip bet. Ngatarai babon mapet yang ni ru. Ngangai piyam bet kum ka brio. Namar ulok jeng pi. We syong bet pi ru. Hare nalor jeng pi dor selai song bet. Piyam. Piyam ngan iru mlong. Ngasyong ru. Ngasujhe bet lagi jaumat. Ngatip tu kata-kata dia jelas jeng ita. Nong i wat syakri blai ru dang iyo ta lom no. Pra don lok ru dang yo samla ta syawar. Te kata te jing ma. Fika Bible ke keren te kata. Babon da bolong kum ta. Fika ni ke jing ma. But ka Bible hani pastor lagi la pule yo. Kita kimyo ayu. Lom jiktep tekna himau blai te. Tekna. Fika ni bro kam de jing tere kam setan. Namar habau bre u hap hakini bentam. Fika jing buat ke kata am ba ka bor perkat jong fia ka dong bre la buat ka bamut ka bor perkat kam dan show. Pi kalong kami pastor mo. Lada dang le da ladi ka biang da. Henry ka ma kalong yo bau try bitar am yo bau blay pa sunan do mensim beman na usnan. How brio. Tate la ibang ta depet. Kadon am pastor tu dekat. Ngisam ya kata na ktin ke jong blay mo. Na ka kitab ko baneng kong Samuel kalong ka ba Henry dekat bakat saw gaong. Henry mensim utray ula kenria no na usol. Baru mensim beman na utray ula pensyepting ya u. Bagi syakri usol kila yang kami pleng mensim beman na ublay ula pensyepting ya me. Usol wala kaput palat na. Usim ya ka jaka ka jong Samuel nang tao wanra ke jingknya ki bomdai ulit sa kanong endor kinong le bertong. Tadi tahu tra o makwa ini tangan ais nun nga mensim beman ngai. Fikwa man ya ista okay, I'll give you full, mo enjoy. Mo ais nun mensim beman. Takade kata. Mo fi ang store laptop do hun met. Laptop rin hon. Tadi inta ko jenjar ble ong to jenjar na naman hon. Takade kata. Mo tormenting spirit mo. Takade kata la fikwa man yo kata ble ais nun mo uhi. Takade kata ai boleh patong are boleh kat ni ngadang mut tang long limit mo. Boleh to long unlimited na. Takade kata. Mesin beman no try one baik. Ngelungo ko no mesin beman no boleh. Maru boleh udi mau batau ke baro. Oman rajin sya bo beman ru em uhap akti ke jong boleh. Tapi kini ki ko ale beman no boleh ais nan do beman hi. Tadi inta kita ko ben ru boleh un ai do mesin bakot. Rayu kita ke im ko im pertai un ai do mesin beman baik. Takade kata boleh kat yo mau syaitan udang hukum deh. Kan mau yo job. Dia boleh te boong syaitan wat chim ke jing im ke jong job. Mela ban le ini ki baro. Yang tu ta ke jing ko ngu syaitan bel apalat fi.
I kumba kam ko ngo soitan te ban ki bon ki brio ni perthai. Ha ki kam tam Kristen. Bulai ong lem ni oh ye le palat man soitan u thik kum ong bulai. Na perkhat ta bagaliang im stor. Umle tam ni. Umle tam ra. Giru yo i pastor dali dua itu ada kelima mana yo thok te. To be u long honest ba. Mne bangi pun Kristen soitan. Tam bagali kai gerteng jume wi to ba mon ai wi to ong khilech ta ong to. Ko ko wi ta. Tapi kata kata kau itu, ni kira ni kata abu soitan ukam kongo bani abun ki Kristen. But usoitan ukam ngai ru bani abun ki Kristen. Soitan ungai ujisu la ben kala kepu gimau. Lagi Kristen kita bi la nam la ni jisu teman ajai nga. Ni tang ban penbiang nga, ni tang unta ken. Tada bahan ada ke batu, na bahan ke batiem, bahan ke balek ke ni katai. Mar arta tien te butrain pendap. Ki arta tien utrai. Unle ki kamba ada ka jing ke jongki bagata de ki sham bo breu hi ubakwa ban yo bomman un yo bomman bagata kata ka de yangi pat ngim de man le khanang de kata mangitip ka ni ka David no bomman am tengim de pat ban ya sata te yo ba yo shisha yo bomman am tata la jinjar ban la tading ta haba bomman umi na ka jing ke jongi haba umi no mun sim jong breu am uhapan krek bay la di. Tadi inta naga lenong ke bakat ar dekat sapulai tertern tu naga gospel jong Matius. Iba anda haba way mensim beman umi no brio. No brio uhapan krek bay la di. Uhapan da check bay la di. Uhapan da sutu bay la di. Haba umi mensim beman uhap ban pendap syan kong la di dekat ketin ke jong belai. Maru ni kusui one pie one check. Mar kemau kusui dan keborkan mau. Ukan mau na bu umi. Kun mau na bu wan. Ulit pit yang ni kata ke jaka ke ba ulami. Malada usyamba tau brio. Uthli usuda. Talada ka yeng ke ba thli la dam dan perda pun di brio kli. Oh laj na ni ka yeng. Takadaw ki yang oh laj mat na ka yeng. Takadaw ki wan men kli. Nre da alun perda don tiar ki brio kum jukli. Ubrio em ula don yu try don ni ka ktien kam ni mesin ba khoj am. To soitan umnut chu bandrong. Maru lalong engage te kata ka jingim ke jong tau bril ne kata ka met ke jong u kala de ke jaka shong ke jong mesim khoi te par ka ba arang tu kalong mau ni ksui wan bot ui ba kata ka yeng kalong ka batli ke ba ar ka de ka yeng ke ba la shu pen bet la shu bo bet te pi bril am umla ban shu pen bet hi dala de bun bril ong ngan dala apoi alai putarik jong ni Disember New Year resolution jong kalong benganum di catch upersyang ben penbaik dala dia te ke jingim man laus nem un i ke catch tio artio ni sebenai arbenai hadin taun di double pat bagadi kata am upriu am la da upersyang ben bu bet ben penbaik dala dia am la tagade kita ngihap ban penbaik kat kum ke ketin ke jong blai tade ketin jeblek om tu ka dang ngihap ban ya bet tik kum ta bas kabalai kalong ba wan tok sui i ba kata ka yeng ka de ka bla shusar sar ka mot bu shusar te kanu ka yeng bu shusar em kini ki pui ki dan bet ya ka yeng dan kam ban sat ba kan yo ya kata ka jingkhot ka bapura tadi ta no bre bompat yo jing sat ka snam em ka jong try disgrace em bompat pediang bompat lek ka ka jing pen baptis em ksui wan si wan shusar te Dia kata uyak tanah cakar kiang mau pastor tu tu. Na orang kiang tre benda cakap no utip mensim jong belai uki halor ki kata ba de koi subject nginya keren Jepang gaji baptis ngela keren dan cidan kata la apa ini rendang ro men keren dia kata kaju bakwa ben lek telek bakwa te dep stom lele kata mo ngimnya keren ngimnya ni akhir hang ni kata mar ktin jublai kalong kada yangi lada ka ktin jublai keren syai kata kyong kita ki badai ki jong blai ki syak skor ki tin jong blai ki bom dai ki syak skor tangkat ta tangamot ki badai jong blai ki syak skor ki tin jong blai ki bom dai ki sngap yu bomman tadi kita bomman usun syar ba jimut perkat sun syar ya ka yeng sun syar ka jingim sun syar nadong sedong sun syar ba sim lo sun syar us im ka jingdom poi bi jingdom Tadaw sora bangi perkat mo ki eba fi fikran mentan ba haba uni umensem bomman umi naga jim ko jong prio ui haba wan pai biang ui ta ka yeng bakalong thli bakalong sudabat bala sa no eka wan ra shishu kita ki ba nyotli ki ba kham bam man shishu ban yu
bat ka jingjat ukan long ka jingjat ka bakrao ring i phai pat ya ke ek bo Jesus Christ Ukraine shegini ki sanran ki jong shwabon ki no shebneng ha gospel ka jo Matthias arpho dukhat ba khadai ba ka dukhat ka arpho u Jesus ong to khelej ba to pelong sanran Padan fila ada pelong sanran penbaptis iki hakateng blek pa blek kon Jesus Christ bar ublem sem ko andar ada penbaptis hikai ki bakit sumar iki eke baro ki bangangal hukum pi tadau pusto bonsian belai ngilong theli belai ngilong kita ki besuda belai ngilong kita bertang ki belasu sarno kamdan ka jing pendap ko mengi kramene kamdan ka jing pendap mal wei po wei ubreu tau belamat yau Chris belasu thu belasat dekat senam ke jong trai kade ke benta ke jong ubonwan sya ka jing hikai bar habudana ka jing kai kemot usumar ya ke baktin ke jong blai ke kran bar abu usumar ya kata ke baktin ke jong blai uji suang ngalor ka berpi halakarta ada ke wano jaga pertai kemot abu trai udan mesim ko jong blai udan dang na thai boman mandrong ในไอจักรสุดท้ายกับไบเบิลก็คำว่าชีเซนกินดังดนจักรขององค์พระสตอมเนี่ยดังสุดามุดนจักรกับไบเบิลก็เอามาในไอจักรแต่สุดท้ายแต่กับจักรบันไอสุดท้ายกับช่องหางนี้คือมันตาหางนี้ครับประเด็นกันไรทุกละวันนั้นช่องเป็ดบ้ากับจริงดีกับตากับไบเบิลก็ตัวเย็ดลาฟิดันเอ็มกับจริงไงนี่ฮับบันเช็คเยลดีกับตากับจริงไงกับตากับจริงไงจุกันองกับจริงไงคลำกับจริงเลยลองกับใบยับ Kata ka jinget jonga kadon em ha ka jingle. Kai kata ka jinget jonga de ka tin ka jong bele. Ngadon em nya ka jingle jong ka tin ka jong bele. Ngam don. Tu yo chaka setan. Setan de pi ashi in shi tu usim sendon baro. Ba kata ka jing syama pastor ha mangapet igani ka nuksa am ngai i gini ki Israel. Ha ka por ba kimi na ka ri Egypt. Ublay ha ka Exodus uai ha ka to long Exodus no ka ba arpho Exodus arpho udah ai ya ka to hukum. Menom mani britau. Piam loong lupa minum yo apa dikwe blay na lo jenga minum mani britau nang tau britau blay lo akran kata ringi poi patang lenong balai puaram kini baro kila leyu kila tau britau du tau kon masih kesian but am namar begini ki tau britau ka jinglong ka jongki am merki ailat te bo uni ubaman onrong ka jim ka jongki bara ka jinglong ka jongki bikin ailat ubaman am kadon kai kadon ka jileng uti Menai pastor dang keren ni ka bentamo. Bawa setan juklet. Fiu setan ukam klat ikut Israel lah. Bagi dia kimi di Egypt. Tuang awan pai biar, bang dia beli tahu. Tapi lot lara layok ke hukum na ublay kilayu iya ke ding ke jang ublay, ya ke sur ke jang ublay kilayu so ke wat ai ublay Ukraine ya klan me Moses. Henry hak kalau nong ke balai puar pat. Setan orang nak kenal ya ka. Amar kadang jisu pastor mau jisu setan pensoi u tu bohong tangsi poros dah. Tangsi poros tu pastor biang pastor. Pastor biang. Tadi dia mar kata, umase baman uwan ya le. Kesyo hanga pada pingi aja kan ya. Ada ngi aja ka tu yo. Ada ping aja ka tu dan jakarung dah. Ke kiu si sen adap ko pinat he testa mas le shabar. Si sen pil adap do men sem ko. Kamot setan dan jaka. Pim dap do blay. Setan tu yo jaka. Bakatar ko de jikli bahwa kini ki por mentama ngimdap do blay ngidap da kanyam. Wadap da kanyam. Hanganyam Kristan ong la don kata. Wadap kata dap da kanyam Bible. Dap kanyam Bible habakawan ku mene pastor ila keren ro yang ni bentam mesem syapting. Mentali bobon bayak hatu mesem syapting. Wow kimio thia. Maka Bible ka keren syaro na ka artimoti we nyomo. Maka mesem syapting ka man no bele. Kada keren lupa hang tu mo. Tadai na mar kata gi hapan sung thuk mengkani di syapting ka wan no baman. Nga job kumno ni ka jing syapting kadi habang adon ya ka white lamp jok kaktin. Pi ngaju ai nok saman ka por kata. Ada pi hable jeng le na khlaw em yabit kum tu moroi ting pi. La ai fi de AK47 da 15 jota. Oh dan betul la siap bit dah. Kan udah bejer biang baik. Calo. Ma fi don da fi tip ke jing da. Pila shani abe hai tu jing da. Ati rejong te bo. La don da. Kalau ngom jero tin jomble ka de white lamp da ong lupa ke Hebrew nombor 1 ka bakat ar. Orang gila sutul lupa ka de kinan ka white lamp da ting no. Da tiada miet. Tu persawa umat persawa tu ai me wan liu ni. Kali kata tu ngim tiang lah. Ngaju keren me kini barabor. Perlong ila de hadu kata bo setan on kini lenti na pi. iya pi ukria Ukria ada wang guys. Dia kata wang yo pol ke itu ta. you jisu itu Jisu ke itu. Kini dia kecikli ke bakrau. Hatu setan itu ni yang habis. Para gina ke malam tu itu wang wat tur. Wat lek hajan. Kini ke bentakin. Tadi kata ngangai. Hakani ke por. Mapi bapet hakani ke sifi omat ya ke cinggerku. Wat ajaka. Jumen sembaman ngila batai kumno wan rung. Udayu ai. Tawat ai jaka.
Udah no betelot yo pi ngata ngam don pi fidang don mesin meman betelot na. Dia kata tengkat ke bitar, mendai man kesengi. Pada aja kata yo setan. Yo pi mi tinsi, ngam jumi tinsi tang la dom pendom yang alami. Yo pi aja kata yo setan. Berat no ya kita barok. Kot no yo try. But pendap le de do man sim ko. Ni dwai ha kani ke por. Ke ba menta kham tam menebal ya pulih je pang na korin le. Anong ka henrio. Yo kidon kitu gijak jenglong. Berat no kani ke ski. Nama ka Bible la ong lupa umdan benta ka himau belai. Mangi habanya haka jing shisha. Try ndo kurkui pingin de ban doai mo. Ina IT kan dengan pori pusta benta ini ala mingi haka jing doai gen. Haka dengan por ka benta. Dari kita kumpa ban penkut orang ke por, kan mau ni kawai ngi kum kibreu teng imla ban itu te. Kano ko original kano ko duplicate. Henry kusut utip uno bolong original uno bolong duplicate. Uno badap uno batli, uno bishisha uno bakai. Kusut itu bah. Tadi yang tahakan ni kesini kusut itu ipi kumno. Pidei bishisha ne bakai. Pidei ki jung trai ne, pidei ki baklam trai ne. Pidei ki badap ne, pidei ki batli ne. Kadai kata aku aban ong fi ni kesini, pi aban check bahaya lade. Ni aban check bahaya lade. Maru kusut utip, maru kusut mlar aban skor. Utip baik kano ke original, kano ke duplicate. Tengi original mo, tengi ida ke first copy ringi bakal ada ka original deh. Tengi tiap no online ya oh kan original. Tamasya evik original. Syutat teng kador mod bade original. Kam judan original bahkan tat. Stem tadi yang tahabangi di original ki jong blai ngidi ki barem dor. Tagade kata ngim dai ban di tat yala di bat kan ke perthai. Ni ban subut no yala di bat ki ai jong ni ke perthai. Ban subut tenang ye ki ai baro andrai to ai bangin but ya kan ke ketien. Bangin kogo ina ke ketien. Ngini dwai hang ni ke por ka mentah. Try ngo ime ko pai ni ke por ka bakodor ya ka bangio ban ya kren biang sai sien hang ni ke step ko try. Ya ka ketien ke jome ba ketien jome ka lawan da ke bor, ka lawan da ke jing shai, ba ka na rung shi ka men sim ka donut jong ni ki khon ki jome try ki badan ke jing shapting ni ke sngi ki badan ka ta men sim ko kra jesusi ku slai baro kita kin re ano ki badan ke men sim bitar namar ha yeng ke sem kulmar ka yeng ka dan ke men sim shisha ka ta ka ba mo le persha kita baro kin milot mo mesim ko nyo rung nyo jaka ga jim ge jong pi pangangai ge mesim buat mesim tanglang ge mesim klim auria ge mesim shongkha parashin rang shongkha prakan thai ini baro kin milot utraun IP ya ga jing im ka thamai banga dwai ge no mesim buat mesim jingdum kini gi mesim shisha ka bam dai no blai kita baro kin ria na pi mengida iet pi da ke jong trang ida dwai ida ker khui pi ha ka kerteng ke jong jisu fin yo diang yo men sima ko pi ko ngo ik tin ke jong blai ka babel ka ngeta ngilong gi saki ni ki ek baro bau blai ai men sima ko ha kita ki ba ko ngo yo bang ngai ha fi ko ngo you try hallelujah ha kerteng u jisu men sima ko wana ke jim ke jong fi men sima ko yo jaka yo ban rong ke jim ke jong fi bang ba maman kita ki bor jingdom ki bor baman ki bor soitan ki bor ke jile Parok kita kidok kidam haba lawan omen semakoi haka jim ku jong finga duai kerkui vi kalong yeng kalong sam kon kti trai kta koi kia na long shadong long bala kerku haka tengu jisu amen amen sekarang shibet ro kharui bje ma swan shmulai ngidon jiseng shibet kharui bje men step but swan support nong thamai ru da pi don sini sejan ti pi pat ki bamla banwan sini senong thamai Pilawan pait lang baka live telecast haga por san baje shibet janmit ho ya maulang ngim live telecast hindre ha nong thamai san baje shibet janmit kan ka live telecast sampai na live telecast na piwa ban wan ban isno khni lang bat ngi kan gi screen da comment ya pi la da pi don lang bat ngi kublai shibon utrain kan khu pi sakin maru ya ka boy rambong khatar khalai khat saw ngindon ge jeseng healing festival manda usnam saji sien hang thi hapo boy rambong hamadan kurkalang hang don khat ar khat lai khat sau trik jung ni benai December hang khat ar trik kan long ha kapor sau steng por janmit khat ar trik rigsngi Friday ha ka Saturday sisa jan ngindon ha kapor shibji steng bat kumju ha kapor san baje janmit bat aga sngi utrai khat sau trik ngindon ha kapor shipo steng man step bat ka jeseng ba ar kan long ha kapor sau baje janmit Tadi kita ngi aware ngi kat seko bahaya fi pentip lang ngi ngi jeseng si bahaya ngi basam jofi aware lang kiru ba fin yawan lang pendap yu ketika madan kur kalang da ke jing don rengkat ke jong fi bat ke jing don kat ke jong jisu
Tengah sekindo epi gini ki jeseng. Blay kerku ifi ku blay shibun. Ku blay ki pastors barok. Kulay. Amen. Praise the Lord. You're right.